Nak ke boleh pi barok ke ba page ni video. Ban ngit scam ublen berkhui pi lembaga ni khubor ke jong boleh ke ba ukwa ban keren hab dang jong pi we kat we page ni video. Sengap aduk ban rekod ke ni video ban ngit scam. Ke ni video kan yarap pi ka ba pin sngol thu kumno ba pin shikri uble kumno ba pin yalap gospel discuss kumno ba pin yai shaprang ban long jingir khu nam ta ke sem ba kodor. Katno ngut kim sim bukoror ke ba pila walam U Jisu Khrist. Namar ke kamram ke ba ublei lebo ingas ya pi hagane ke perthai long bangin walam ni kim sim bukodor U Jisu Khrist dan isya ublei. Kaktin ke jomblei ke ong ba. Marcos kelong ba nyau berkhot ke ba lai poa. Kaktin ke jomblei ke ong ba bat ki walam kebun U Jisu Khrist. Ya ubah kelut bat ubah keren thlon kikar pat ro ya ubah unbo ya la kakti hau kini ki brew kalak melong ba kini ki brew kidan arngut ne langut kilawalam ya uni ubrew ya uwe ubrew ba don ngene ga jingpang ga ba kelut bat ba thlon nang keren bat yo sngo umnang ban keren bat yo sngo uni ubrew udon padang ga jingpang ga jingstom ga batek ga bakhom yigi skor jung bat yigi sintur ga jung bat uni ubrew udon padang ga jingpang ga jingstom bat ngiyo I hang ni ba kini ki brew kalak melong ba armut kini ki brew kilawalam ya uni ubrew ba don padang ga jingpang ga jingstom bal arangi puli sini setra ngiyo I ba U Jisu Khrist ulapan khia ya uni ubrew bat baro kila ya sngo phala ang tin ga jomlei kida sngo kendit ro kita sengau kendit kibabon kibru hakata kapor kibayo I kila sengau kendit namar ba U Jisu ula penkhia U Jisu ula le ya ke ba udai ban le ya ka kamba ka ba ule lengba unei ubru ka ba ule ha unei ubru ki prolog ki jinga ba lengba kini ki bru ki ba walam ha U Jisu Khrist ya unei ubru ba unei ubru yo ya jingkhia kalak belong bala largadai kini kisi kelong ba kini ki brew kidai ki nong duai nam ta uni ubrew bapang ubestom kalak belong bala dai kini kisi kelong ba kini ki brew kidai ki ba yai pen sngo yai keren ya uni ubrew ya U Jisu Khrist pang U Jisu Khrist ba U Jisu ula ban pen khia u ba U Jisu ula ban le ki kamba ga ju bat kini ki brew ngai ki don ni ga responsibility ki don ye ga ni ga jingit khle ki pro bijinga ki sngo thu ba ki don ni ki jigit klik ngai ba kini ki bru kila I tho U Jisu Khrist kini ki bru kila yai lengba ye ki kamba ka jim gachki kini ki bru kila sngo thu ba U Jisu ula man le ye ke ke ba udai ban le namar ba kila amat halade bat nak kata kada ko pelong ye ki ba kiru kin walam ya uni ubru ha U Jisu Khrist ki pelok bi singa la kan ngut ki min sem ki koror ka ba phila walam ha U Jisu Khrist namar ka tin ga jomle ka ong ba da wei ukala ka mut Katno kan long ga jikmen bagi angel ga jomble kini sharkman habneng let's say kibabon pipet ini video mta let's say pipet don na plang pi kibapet ini video kalak belong sispa ngut kibapet ini video la da baro sispa ngut uwe ngin ya walam ya uwe ubru ha U Jisu Khrist ne ya ka uwe ubru ha U Jisu Khrist Katno kan long ga bakhrawat Katno kan long ga bayar kan ga hima ga jomble pro bijinga kabasngau si kalong bangim sngau thu ba ublei ubo ingai pisin ka perthai kalong ba ngidon ni ga responsibility ban walam ye kimit sem bukoror sya U Jisu Khrist kanungut kimit sem bukoror ka ba phila walam sya U Jisu ki pro ibisnga hatu phila walam nem tang iwe imit sem bukoror ibadon apdang gajing syate syakom hagani ga pop ki pro ibisnga bat ila kala kumut ila shkriyo trai menta bat kani ga dega kamram nam ta junga bat jongpi hado kanu ngayo I ba kini ki bru ka ki don kata ga responsibility ki don kata ga mensem ga bas ga ba sngo khia nam ta uni ubru ki don kata ga jing ki don ni ga mensem ga ka ban shikri ga ban age ni ga jing shikri ki walam ni uni ubru kanu ngun da pedang jongpi ki plo jinga ki ba page ni video ki bala walam yuwei mensem ba koror shu Jesus Khrist kala malong la ga jingduwai ga jongpi ublei ukta no yanu reino let's say lama gajing dua gajing pi ba ublei upen kalano upen khia no ule ye ke ba ude ban le lengba ki babun ki bru khamtam ya ka ba ki kin yo ye gajim bom chut kin yo e chipet khia ha gajing de bat kam sem ga joki
ngakot ipi baro ke pelo singa ki ba page ini video ba kini ki bru ki lalong ko nuksan ta junga bat jongphi bangiru idon ni ga responsibility idon kam ban singut hu bang idon kam ni idon ni ga responsibility ban walam ye ki bru 𝙗𝙧𝙞𝙬 Khrist bat ba ki bru kin yo ga jipin khia bat ba ki bru kin yo ga jipin im lang ba ga jing walam ga junga bat ga jongphi lada ka day yangai pi begin sedang laga jingduwai duai ki pro bisinga duai namta jongno rejono ki mitsem poror wanra ka kerteng jong ki bru 𝙗𝙧𝙞𝙬 Khrist wanra laga jingduai pi ka kerteng jongno rejono 𝙗𝙧𝙞𝙬 Khrist bat pensingau ro yano reino ya ga gospel spang 𝙗𝙧𝙞 Khrist pinyo i 𝙗𝙧𝙞 Khrist unle ki kamba ki bakrau un pen kala ya ki tu ki bru lada pi yat ban le ga dot kumba kini ki bru ki le bat uni bru uyo mat ka kamba ki pro bisinga ngai kumta ba ublei unle lamba ka jim ka junga ka jongphi la pidon ka gamet ko basngo khya gamet sem ko basngo thu ba pidon ka responsibility ba ublei udon ka jingthmu udon ka plan ta junga phi ba ubo ngai phi sing ka thai le ikane ki pro ibsinga namar ka ni kan pen kemen ngai phi namar ka ni kan pen kemen ya ki angel ki jong ublei habneng kan don ka jikmen ka bakhrau la ringi ni le ikane ublen ka khu